Ka mat kaba nga kwah ba ngan kren mynta pat ka dei kaba lehse lada phim pat sngap bha, phin ym treh ban sngap haduh ynda kut. Hynrei nga kwah ba ngan kyrpad ïa phi ba phin shah shkor ïa kane ka mat kaba ktah ïa ka imlang sahlang, kaba ktah ïa baroh ki longïing, bad kaba ktah ïa ka jaitbynriew jong ngi, kaba haduh ym lah shuh ban wanrah kiei kiei kiba bha lyngba kane ka mat kaba nga kwah ban kren mynta. Te nga la heh la san katne, nga dei ka briew kaba nga ju don bynta bad kiwei kiwei ki jylla ka ri India, kaba nga ju don ki kam kiba nga leit na kawei ka por sha kawei ka por ha kylleng ki jylla jong ka ri India. Te katba kiba nga la ju leit, nga ju ïoh kita ki paralok kiba burom, kiba da ju shah shkor bha, kiba da ai kyrpang kata ka attention na ka bynta ba kin tip shaphang ka jaitbynriew jong ngi. Bad ym don kawei ruh ka jaitbynriew kaba ym kwah ban tip shaphang jong ngi. Tang shu ong Meghalaya hi, tang shu ong Shillong hi, ki ong ka shaei ka don kata. Namar ba kim pat tip ïa kata ka Shillong, kata ka Meghalaya, te na kata ka daw ki ïai wad, ki ïai tih ban tip kham bha ba ngi dei kiei ba kim pat kham tip. Ka mut kiba dei tang kiba ju ïadei tang ha ka khaïi ka pateng, kiba ju dei ha kaba ïa trei ha ka kam, ka mut ki tip shaphang kata ka jylla ka jong ngi. Hynrei kiba bun hi kim pat shim la tip ïa kata ka jaitbynriew jong ngi. Te na kata ka daw nga kwah ba ngan pynshai hangne ba kata ka jinglong kyrpang ka jaitbynriew jong ngi na ka riam ka beit bad na ka ktien ka thylliej, kaba ngin da kren ruh ki ong ba ngi pher bha ka rukom ringsur, kaba ngim kren stet kumba kren kiwei kiwei ki jaitbynriew, bad ba kata ka rukom kren ka jong ngi ka pynlong ïa ki ba kin shah shkor bha ba ngi dei kiei. Te kita ki jaitbynriew kiba bun kiba nga la ïakynduh, kiba khamtam kiba na ka ri ka jong ngi hi, ki ju kylli, phi kyrteng ïa kata ka jaitbynriew jong phi, nangta phi trei aïu, nangta phi don ki khun ki kti, nangta kumta kita kiba bun bha ki jingkylli, tang ba kim ju kylli pat ïa ka niam. Te ynda nga la wan ha kane ka platform pat mynta, nga ruh nga sngew kyndit bad nga sngew don kata kata ka jingsngewpher ha kaba ïadei bad kata ka jingkylli kaba ki lyngba ki comments kaba ki ju kren, ki ju ong, imat ine i kong i bym pat long Khristan, imat ine i kong i dang long Khasi mo. Te kita ki jingkren ki pynlong ïa nga ba ngan sngewthuh noh ba nga don kata ka jingpher na ki para Khasi. Bad hangta ruh ngan, katba nga nang wan na kawei ka por sha kawei ka por lyngba kine ki reels ki jong nga, ki dei kiba nga hap ban kren shaphang kata ka long ba nga la kren bun kiei kiei ki mat kiba ïadei bad ka imlang sahlang ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew jong ngi. Bad ngam ju kren tohmet ïano ïano, namar ba ki jaitbynriew jong ngi ki dei kita ki doh ki snam ki jong nga baroh. Bad ba da nga kren tohmet ïano ïano ruh ka mut ba nga kren ïa la ka ïing ka sem. Namar nga tip ba baroh kita ki jaitbynriew jong ngi, ki Pnar, ki Lyngngam, ki Bhoi, ki War, bad khamtam kiba na ka shnong jong nga, ka shnong Sohra. Ka mut kaba ngi ïadei baroh ngi ïakren beit kawei ka ktien Khasi. Ka mut baroh ma ngi kita kiba wan na kita ki direction kiba pher bapher, ngi kren kawei ka ktien. Te balei pat ngi wanrah sa ka ar, ngi phiah ar bynta pat ka ktien bad ka niam? Te tang kata nga kwah ban wanrah hangne ba shisien ba ngi dei ki Khasi, baroh ki dei kita ki para doh para snam jong nga, ba ngin ym wanrah, ngin ym wanrah ha kata ka jingïadei ka jaitbynriew jong ngi da ka niam. Ka mut ba ngi dei ki Khasi, ngin kren beit ïa kaei kaei ka mat kaba ïadei beit ïa baroh kawei ka jaitbynriew jong ngi. Kita ka long ki Pnar, ki Khasi, ki Bhoi, ki War, ki Lyngngam. Baroh ngi dei tang kawei ka jaitbynriew. Bad ngin ym wanrah nangne shakhmat. Ngin ym wanrah nangne shakhmat da kita ki jingkylli ban kylli phi long niam aïu. Khnang ba kan wanrah, nga kwah ban wanrah kano kano kata kaba bha tam kaba nga ïai kren na kawei ka reel sha kawei ka reel. Ba nga wan hangne na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Bad ha kaba ïadei hi ha kaba ktah ïa ka imlang sahlang kaba dei ïa ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei, sngewbha wat nym wanrah da ka niam. Tang kata ka long beit kaba nga la ïohi lyngba ki comments baroh kita ki jait kiba pher kiba nga la ïohi, ki don ki Mukhim, ki don ki Rymbai, ki don ki Diengdoh, ki don kita ki jait kiba nga sngewthuh ki wan na ki shnong, ki wan na ki thaiñ bapher bapher. Hynrei baroh kita ki dei kiba ai mynsiem ïa nga ba ngan ïai kren na kawei ka mat sha kawei ka mat ha kaba ïadei bad kaba ïadei ka jaitbynriew jong ngi kaba wanrah ïa kata ka bha ka miat ha ka imlang sahlang. Te tang kata kaba nga kyrpad ba yn nai wanrah ha kane ka mat kaba ïadei bad nga, naba nga sngew burom ïa phi baroh iwei pa iwei iba la wan ha kane ka rynsan kaba pyni ba ngi la ïadon shisha kata ka jingïeit, ka jingïatei iwei ïa iwei ha kaba ngi kren ïa baroh ki mat kiba tei ïa ka imlang sahlang lyngba kine ki platform jong ngi kiba ngi lah ban share tang da ki symboh pyrkhat. Te hynrei kaei kaei kaba ngi wanrah da kaba ngin ïa pait ngin ïa pra, kaba ngi la sngewthuh ha ka jaitbynriew jong ngi mynta ka long ba man la ki longïing ngi la ïohi ba ki bun ki jingïapait ïapra lyngba ka niam. Te ngam kwah ba mano mano kita kiba comment kiba wan ha kane kaba ïadei bad kane ka jingwan jong nga ha kane ka platform, ka long ba nga kyrpad ba wat nym wanrah kano kano kaba ngin ïa pynjot jaitbynriew hapdeng jong ngi. Bad ngin ïa wad kano kata ka mat kaba wanrah ka jingïapait ïapra ha ka jaitbynriew jong ngi, ngin kyndat noh sharud. Bad ngin hap ban pyrkhat na ka bynta ka bha ka miat jong kita ki longdien ki jong ngi. Ngin ym pyrkhat ïa kaei kata ka thymmei ka jong ngi kaba ngi la bakla ba ngin ïalam ïa kine ki khun samla jong ngi da kaba ngi wanrah mynta kaba bun kata ka jingjot ka jingpra. Ngin ym khyllie shuh kita kiba la dep. Ngin klet noh ïa kita kiba la leit. Bad nangne shakhmat ngin ym kren ïa kano kano ka mat kaba ktah ïa ka jaitbynriew, kaba pynpharia ïa ka jaitbynriew. Ka mut ka dei tang kata kaba ngin lah ban wanrah kata ka jingkylla ha ka jaitbynriew jong ngi, kumba ngi la ïohi ba la bun kita ki khraw pyrkhat kiba la wan mynta ha kane ka synshar khadar kiba la kwah ban wanrah ïa kata ka jingkylla kaba ngi ruh iwei pa iwei ka dei ka kamram jong ngi ba ngin pdiang ïa kita kiei kiei ki jingkylla kiban wanrah ka bha ka miat ïa ka ri jong ngi, ïa ka jylla jong ngi baroh kawei. Te sngewbha sa subscribe, sa like, sa comment bad sa share khnang ba ngan ïoh ban pynshai shuh shuh ha kaba ïadei bad kata kaba ngin tei ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Khublei shibun. Finish.